Hagajing kai Indian Premier League haprenga Chennai Super King Persia ega Kolkata Knight Riders. Habo pai shang gajing kai ka Ken Hun Jong Mahendra Singh Dhoni ka CSK kala khor ga nam job hadin bagalala limsup ya ka KKR nya wicket. Hagajing kai Indian Super League haprenga Mumbai City Persia ega Odisha FC. Hagan gajing kai ga Mumbai City kala khor ga nam job hadin bagalala lim ka Odisha FC da ar la kawai. Paria gini ar gol juga Mumbai City la yo ben tap lengba Pereira Diaz haga menit ka ar peu ar baru changte la yo ben tap haga menit ka ban riu pewai. Bal lengba gini gajing job ka Mumbai City kala thau record thamai haga Indian Super League kum ga Ken Hun banengkong ban kenjo syaka sau pnyau poin haga jing kai Indian Super League tang haga wai ka samai. Hagajing kai Serie A haprenga Udinese Persia eka Inter Milan. Haba pai shang nage jing kai ka Inter Milan kala khor ga nam job hadin bagalala ber lim salit ya ka Udinese da ar la kawai. Badi ka gol pen job jong ka Inter Milan da yo ben tap hashwa ban kot ka jing kai kata ka menit ka khandai peu plus san leng bau fratesi. Hagajing kai Saudi Super Cup semi final haprenga Ken Hun Benzema ka Al Ittihad Persia eka Al Weda. Hagan ga chingre kai ka Al Ittihad kala yo bat pen khi jar nengkok tang hapo 10 minit kata haki san theu san second lengbau rang le kai bakan sa ujong ka Karim Benzema badai haga minit ka basau peu ar ka Al Ittihad kala yo biang ban tap de ka gol ka ba ar lengbau Hamdala pada du kot ka kala step ka Al Ittihad ka tam da ar lanot haga kala mit ka chingre kai ka long maria khaj haga ba baro ar tli Ken Hun ki klem la bat pen khi jar hadu kot ka khandai per minit badai haga additional minute ka Alweda kala yo ben tap ya ka shigul ka jomka kata haga menit ka bakhandai peu plus nyau pada hadu bokor ka jingrai kai ka Al Ittihad kala la ben lim ya ka Alweda da arla ka wei haga ni jingrai kai pada yorong syaka final jomka Saudi Super Cup haga wei par ka jingrai kai Saudi Super Cup semi final hapreng ka Al Hilal Persia ya ka Ken Hun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr aba pai syang na ka jingrai kai haga kala step baro art de Ken Hun ki khai klem la ben khi jar wala kila persyang ka tokat ne banyo pen khijan badai haga kelamin kata haga menit ke ban riu peway orang le kai bakan sa jom kari Saudi Arabia wa Al Dawsari ule yo ban tap ya ka gol ka banengkong nang benta ka Al Hilal bada haga menit ke ban nyau peu ar ka Al Hilal kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengpau player nang di Brazil Malcolm pada haga minit ke ba prap riu ka Al Nassr ka haban ile kai tang shi peungut hadin ba orang ile kai bakan sa ujong ka Cristiano Ronaldo ule yo priang ya ka red card hagan ke chingle kai pada hashwa ban kot ka jingle kai kata haka minit ka khandai peu plus khandai Sadio Mane ule yo ban tap ya ka shigul nag benta ka Al Nassr pada hadu bukot ka jingle kai ka Al Hilal kalala ban lim ya ka Al Nassr hagar ke jingle kai semi final da ar la kawai bari orong syaka final jong ka Saudi Super Cup menta ka samoy